Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamda kasngi. Bu ki briew ki khunbynriew badda ki dorjong ki bahaiing ki baja bat ki basha kitnap ha ki Hamas. Kumbalai photali ki khunbynriew babat ki dorjong ki khuldom ki khenna ki basha kitnap ha ki le no Hamas. Layathu baki bahaiing jong ki khuldom bat ki khenna ki labo da khunbynriew ki balate janyong na ki khman bat ubabat ki dorjong ki khon jong ki basha kitnap. Layathu ru ka jingbo jangki ki te ki khunbynriew ka dei ki kerpat iki le no Hamas ban pelan ne ban wan pen pai no iki khun jangki sheying ka dur jangki shi hajar ngut ki nong Israel ki balaja ki bala sha kem sha penyam bad iki dur jangki shi pai ki bala yap no hagatma labu ban pen I bat ban bu sa jingkan mau hotel avid university hapo kamoto united against terrorism. Katay ka jingbu jing ki briew yikite ki dur kalong ban pinpau ka jing snowsi halor ka jing sha thombor jong ka Hamas ha ka nyotrik urisau ka bala penyam ya kumba shiajar saus pa ngut ki briew bat la sha kitnap kumba ars pa ngut ki nong Israel.